Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kertong keseng Voice of the People Party uba Shanlang Warjri ha ka sautri urumpang arjar pulai ulalik tep kerteng dia hakmat ka returning officer ha office deputy commissioner ka Eastern West Castles District banyak konik election na Mairang constituency persya ki langut ki kertong na ki weipat ki seng sang perthai uba Shanlang Warjri ulaong balada ki patba ken aila di kene kenti udani ka thong ba hapo shipos nam on don shu ki longyeng kibra thiak men miet kidang yo I yo klur ula kerpat ru ya kipat ba haba kilet ban tap vote kim dei shu ban perkhat tang yeladi henrei kin jiet da ka jing e da ka jing champang bat da ka jing ngau kentang da ka basupen bor manu re manu kanong rem ledu bangami ledu basdangki kalong ban sandor thamai ya ka konstitusi bat ga jalahi bergawai ban hikai gibreo kanti ka badai mo te ka politics ke jonga hi kumgal akan shai berada jab ngejob kan long gajingkar manja barok kiwe ki condition tangam tak tu boleh tebut ngail di ngalong ba hanga kan tup lo barok ki kun suet ki kun jong long yu beduk ban pinyo e ka hok ya ka puli ti ki jok ki kai te kata kan nong dem bujinga ban wengi gajing tu gajing kerdu limba gajing plelat nanti ya ka kamai ka ji ya ki nong song sinong ki kai ka thong ba khmat du hi ka long ba ngen plelat i samla jungi ma limba ka kamai ka ji umta ngi ba ki samla jungi ta klem kam klem jam Teba klem jam ki kuslai ke mensiam. Tiga ik bangadan cibun ke plan nembaga ban kentiu ka yo kon di samla jungi pun belanang lasta. Te le ila ban pat training iki kai. Bagin wan seng iki kam ki joki hande. I menta tang plastik ngumpat don. Ndai tang kata ki bon ki kam ni dang shani aki wai. Te jabang apa ka thong en jet ki samla ki jungi ki don ban trai ki kam ko pher kai bangin la ban pelong ki marang jungi ka thmei jung ka business lu. Ban kentiu gi nok song sinong gi jungi anga hi simet ndu bangami isin gi election galong kajing senia ga jungi ga de hoblai sai be katate kamdei bangi senia ga spa ga po isinia bo blai hi un kren gi brio markani gi khun ga adat fly ga gi khun ga battle of ideology of the perang ya ga san perkhat kai ile i ga san perkhat jungi gi brem tegni ga san perkhat ga junga galong mon ra ka sinchar khadar ga khoi mon ra ek sinchar khadar ga bakentang bagi nong tabut gi jungi de gi jet kinjet tak jing sngau kentang kinjet tak jing shempang kinjet tak jing kitli te ka jing kun te ka san perkhat ngam tep gide gino manglai ing ni badam mo ngam kwa banong i tengah sungej bej ba la dak ka san perkhat ko thamai ka san perkhat ko ba kadang don khasi gi jongi ka jing ba kan wan ban ngim artatien bagi babon ki brio ki lakwa gi jing ba ka seng VPP ka dei ka badang thamai ka bangla penyeng bon ki candidate menta tega thonghi bagi pai bagi kwa nomor ka nongrem jong ka party ka shai ba ban ra ya ka sinchar ka dar ka bukhoi ka bar klong ban yetai ka hok long trai jongi ki trai chela baro ki tegi babon ki priyo tiki samla jongi tak la shai ba kamlong ka bathmai shu eki kala balong thmai tang ki katu ki niki area ke bali se ka social media ka duna ka reach kim don ka network ka babyang re ya ki babon ham mairang tom badaka jika bela kham sor bela kham ya bagi social media tika kamlong khamai shu kai kibri bela shai bhai ke nongrem gujungi bagi babon ya bagi jet bagi kersan ke parti gujungi ki kersan halor ke nongrem kamde mar bangi don ka spa kamde bangi don ke bro ngi jet ya ke nongrem ban ngi jet ki candidate ki budon ya ke vision ma ke parti gujungi ke don ka vision kang ban pen empat ban pen papat empat ban pen glador di ke jalami ke ya san poetri kisne melayan la sinchar bond ligi parti ngamde kam ban jar kerteng boleh gejala jungi kedukan ni kan ni boleh gejala jungi kahiar kan ni te haba ngi jet ni ko parti ni man yang shai bai bangin weng ya bamsam ke stand ke jungi ke shai ba ngi ong bangin penan kam pisah im kop kum bakop ki wei bang la thiet mo maki bal aib sar gi akam bagi ki jongki stand ke jungi ba ke jonga hi simat ke long bai mar ke shong ka jing start ju pai ba bat ke jing senia tli hau blai mangimla bodong ki jet mi jing imla ki le si kendong marwai ki them te karai ki song pai ba kai tingim kop sarong kum kop ki wai ngi shani ablai kum las dang kum tai ya du bakut inga don ban kerpat da ka jing sngoret yi ki pai ba ha gani ka kenti ba menta haba pilai ban tabun ban super khat chu tang nam talade ada blai la ker kui pi ka spa ka po jet ya ka BBP jet ya nga manganong ka jing kun ta ki wai nga kerpat ru yi ki pai ba begin jet da ka jing e kai kin jet da ka jing shempang kin jet da ka jing snogen tang duai ho blai ya nu ide ban kin jet ndai ban chupen bor ban do bat nga kerpat ru yagi nongchung snong jongani konsul siwi yagi jongi
da don gibre bon pun be clear kan nong rem gujungki mendai ban chup dang tu pisa ma kun ai pisa pun bor sino tengah kerpat tu man nak tim gujungi tengah jupun be ji gibre imjule nong tap stang le ban pesu tu gibre ta kan nong rem gujungi ka shai ba tengah kerpat ik ba ailat sien mau gibre lagi nong song juga mairang konsulsi kin ailat inum don iweru ikon swat iban chai no bain ikon jong gilong yang buduk iban chai no bain kemut barok di kamram jong nabi kemat ban thau glat nanti bagi nyo ka plik putih ka biang kabar na ong ba mairang konsulsi ki jungi don bon ki long yeng mo da tiap nuet angi i klur nai por slap hap dang borti senang to da jam nga job na target ka thong ga junga kalong hapo spos nam kinam don chu kum kita ki long yeng te ki samla jungi kim de ban chu ai klem jam ngom to ka plan kalong la bon chi bon ki plan ga don ta mengampat Charlotte madam job nampai sis nuru tela jam nga job ki samla jungi kim de ban shai klem jam kom to ngong i pai ba yam tak ka kenti ka art nyu terek le se jika thabut pi jet ka hok ngimla ban ai ka spa pi menta ring ngej kam wala fi jet ka hok ka jingir ku kan wan no blai fi jet ka hok la fi don ka jing pang ru pen lait no ner nyu wala ka jong long ran yang jet ka hok menta kenti kan thau thamai ya ka jaj bung de ko si jungi bala kadang dei ya ka jaj bung de ko jungi bahkan bah ka BPP kan job bon sit menta ka kenti